Hadien ka jingïakhun thma bad ka seng lehnoh Hamas bad ka seng lehnoh Hezbollah, mynta ka ri Israel sa bad ka ri Iran ka la kyrwit da kaba tyngeh ïa ka ri Iran. Ka la pynjot thiaw ïa ka jaka shna nuclear jong ka ri Iran bad kumjuh ruh ka la shim ka jingim jong ki heh shipai ka ri Iran bad khamtam ïa ki scientist nuclear jong ka ri Iran. Ka jingkyrwit kaba shyrkhei da ka ri Israel ïa ka ri Iran, ka jing airstrike kaba shyrkhei ruh rta. Palat 200 tylli ki liengsuiñ ïapom jong ka ri Israel ki la siat ïa palat 100 tylli ki jaka shna nuclear jong ki shipai ka ri Iran. Haduh hynriew ngut ki staff scientist jong ka ri Iran ki la khlad. Ar ngut na ki ki dei ki scientist kiba pawnam bad kiba kongsan tam jong ka ri Iran. Te to mynta ngin ïa sngap kham bniah shuh ïa kane ka video lane kane ka khubor. Ar ngut ki scientist nuclear jong ka ri Iran kiba dei ruh ki scientist kiba kongsan tam jong ka ri Iran, kiba dei na pdeng ki hynriew ngut ki scientist kiba la ïap ha ka jinghiar thma jong ka ri Israel ïa ki jaka kiba bun hapoh ka ri Iran kata mynnin ka sngi. Palat 200 tylli ki liengsuiñ ïapom jong ka ri Israel Air Force ki la siat ïa palat 100 tylli ki thong nuclear lane ki jaka shna nuclear jong ka ri Iran ha ki jingtei ha kylleng ka Iran, kynthup ïa ka jaka shna nuclear ba kongsan jong ka, kata hapoh ka nongbah Natanz. Ki shipai jong ka ri Israel ki la ong shuh shuh ba ki la pynjulor ki jingtei kiba don hapoh khyndew jong ka jaka pynriewspah uranium hapoh Natanz jong ka ri Iran. Ki la bynrap shuh shuh da kaba ong ba la thombor ki jingtei ba kongsan ha katei ka jaka kiba ailad ka jingtreikam bar bteng jong ka bad ka jingïaid shaphrang jong ka projek jong ka sorkar Iran ban ïoh ïa ki tiar nuclear. Bad halor kane ka jingthombor jong ka ri Israel ïa ka ri Iran, na ka liang u nongai ktien jong ki shipai jong ka ri Iran, kata u Abolfazl Shekarchi, u la maham ïa ka ri Israel ba ka ri Iran kan siew da ka dor kaba heh bha na bynta ka jinghiar thma jong ka ri Israel, kaba la pynïap ruh ïa lai ngut ki heh shipai ba kynthup ïa u Mohammad Bagheri, u heh officer jong ka ri, bad ïa kitei ki hynriew ngut ki scientist. Ar ngut na kitei ki scientist nuclear jong ka ri Iran ki kynthup ïa u Mohammad Mehdi Tehranchi bad u Fereydon Abbasi. Bad kane ka jingjia lane jingthombor jong ka ri Israel ïa ka ri Iran ka la jia tang shi sngi hadien ba u President jong ka ri Amerika, kata u Donald Trump, u la ong ba ka jingsynshar jong u ka la jan bha ban kyrwit bad ka ri Iran, kata ban kyrwit syndon da ka jingïaleh da ki bor shipai. Bad u la ong ruh ba kan wanrah ïa ka jingïaleh kaba jur bha. Bad mynta ka sngi na ka liang ka ri Amerika ka ai dak ruh ka jingma kaba lah ban jia, ha kaba la pynbna ba kan pynkriah noh ïa shi bynta ïa ka embassy jong ka ri Amerika kaba don hapoh ka ri Iraq. Bad la ai mon sngewbha ruh ïa ki nongtrei jong ka ri Amerika kiba trei hapoh Middle East ba kin mih noh na kitei ki ri ba kan don hapdeng ka jingma na bynta jong ki. Bad na ka liang ka IAEA, kaba dei kawei na ki tnat treikam jong ka United Nations, ka la pynbna ba ka Iran kam shym la kohnguh ïa ka jingkitkhlieh jong ka ha ki sien kaba nyngkong ha kine ki 20 snem, ha kaba ka ri Iran ka la pynskhem ba ka program nuclear jong ka ba la pynbeit jingmut ha ka jingthmu jong ka jingsuk bad ban pynmih tiar ïaleh. Te tang kumne ngin ïa ap ïa iwei pat khubor kiban mih na katei ka jingïaid hapdeng ka ri Israel bad ka ri Iran. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi, bad bud shuh iwei pat ki video. Khublei shibun.